Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kibor Pulit kumbakat san kali AA laong bagilawan man kendang ya kawe kayeng sa ajong weu dokot ka KSU ha Nongmensong kumbaha kapor ka arbajish po minute min step jong ka arpu sautre unailar arja arpun rio Henry laong bayu teu bagi Pulit kiwan kendang kim shem lalap satya par hadian pat kilalap yu Samla Jeremiah Pothmi ha kedaj bat kumta kilara yu Samla Jeremiah udeiru President ka KSU Nongmensong Unit, bat kumjo Assistant Organizing Secretary ka KSU Central Executive Council, balwaydon lang bat arngut ki kena Samla Shnong, hakapor bagi Pulit kilap bat ra'yo. Kumta da kajing syakem Samla Jeremiah, baro kinong yalam ka KSU bla syakem ki kintop yu Samla Raymond Karjana, President, Samla Pin Kemen Lang Sanmate Vice President, baru Samla Reuben A. Najar General Secretary. Kibla syakem hakamit kat kandai trik unailar arja arpun rio. Kajing syakem ki Pulit ya kinong yalam ka KSU hakatai kamit, kadai tangkat tu kat ni kinta hadin beladep penlong ya kabaik rali, hakabalan mi kijing jahuri hura, ya ki baka seng kalaong, balalia eki de kiriushim kabu. Hakaway pat kaliang kaseng Samla Shnong Nongmensong lingba ka Samla Lasavi M Nongsit Education Secretary haka Kyrwoh kapen pau ka jing penrem bat jing Sngewtynnad haka bede bat ka jing wan kenra ki Pulit ya ki Samla Shnong haki por men miet men yong ka Kyrwoh ka kdo ba ka jing wan kenra Cambridge Shiteng miet Shiteng Synñia kawan ra jing tieng jing smiet ya ki Nongshong Shnong bat kan wan ra ka jing klumar Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya